Hadirin berketenat kampok yang kesorkar pedeng kalau menjuri ki kendon niki rules jong Citizenship Amendment Act CAA arjar khat khandai kata hak khat wei tre ulber arja ar pusau la saki ya jingmi ki kenhon baper ban yang persya halor kene kerai kumban supan kenma ba men hak khat atare ulber arja ar pusau ke North East Students Organization nesu haringkat ka khasi Students Union kila penpau ka jing persya dak bathangi ki kot kendon jong CAA ka bala penlong hakmat ka office embus Haga khat pratri ulber arja arpusau ka hinyo trap Youth Council hadrengkat ka Jaintia National Council bat ka Confederation of Riboy Peoples kala penlong da ka jingelang banyak peliu jumut halor kini ka mat ka bakta ya ka jat benriu haba kran sikilat pathai kubor hadin ka jingelang u President KHYC u ba Roy Kuparson ram ulaong ba wat lau menteri rang ba ka jela ulaong ba om dei bantiang ya ka CAA namar bakam kta ya ka jela na ka baong lada jia badon ki bapan ban wan shalong normal area ka ai ka sin jam ba ka sarkar kan le Nolor kata ulaong baga jingma ke ban sami kedai ke jingwan rung ki bri ki bawan na kiwe ki jela bat banya dai ke jela ke don kamban pelat no pura ya ke jela na ke CAA bat banya site ting e baga sarkar India kedai ban I no da ke inner line permit shu ulaong baki lightly ki sengkin sapa da ke jingtho show menteri rang ba ke jela halor kini ki mat yang ke sarkar India kalawan ra itu ke kendon ke boong ba ya kani ke CAA aja kat kendai onnom penteri kam ha ki tribal areas lani ha ki jaka ki ba betip kum kita ki jaka ki ba hap hapo jong ke six schedule ka bangi ni don ha ni ka jala ka jong ni hot ngila bon ong bale si lembaga ni ka jing ki jong pat ba lembaga jing sim kya jong ki nong mi khmat ba jong ka sarkar India kala la bon wan ra ya ta ka kendon ba ka ni ka an si i ka nom tri kam ha ki ni ki tribal areas lani ki jaka ki ba hap po six schedule ne nakaliang ka jong ni kum ki kunun sambalang ki bayi don hadin mengilai syong perkhan ngilai yu iru ya kejingkran jong menteri rangba jong ka sarkar jela ka jong ni kini gisngi ki beladap hakapor baka Ministry of Home Affairs ka penmi ya kani ya ki rules haka khatwei trek jong matau benai kadi ki kentin ki bama uhi ula kren wong ba omborok kuwe ka jela ka jong ni kalat na ka jing menteri kami kani ka an ngimdei ban klet badang don ki jaka khamtam e ang ni apo normal shilong ki ba lat kibalat na kajing penteri kam ya kani ka anjong aja khat kendai kau mut ba kibri ki bosong basa hakani ka normal shillong area ka bangiong kila ban apply ka citizenship lomba kani ka Citizenship Amendment Act jong snam aja khat kendai tikum ki senghalang ki basngukya ki bangilaris ya kani ka issue na kapor sa kapor kumangiong mangide jat benri ko beripat kila datang ki hajar ki pho hajar kum kini jat beri ki yo ya kalang ban apply ke citizenship lomba kini ki jaka ki bedon ang ni po normal shillong area kanja ayu yang nging kung kajat nge ngimla ban len baka sarkar jela hadu menta kamdon ni kanu kanu jingken pi ka jingkli ka beningkong ka mangi ha ban kli ka sarkar jela kalong hatu pidon jingken ni am kak nungut ki briu ki basong basa hapo kani ka area ka bala khot kum ka normal shillong hatu ka sarkar jela ka don jingken ni am kak nungut na ginong shong shong ki basong hang ni hapo normal shillong kila ban apply ka citizenship lomba kani ka an ti ka jingkwa ka jongi na kaliang jongi ka HYC ka Jaintia National Council hukum juru na ka ko kalong bangin tho ngila pen kre ka jing tho ka bangin submit menta ka singi ka office ng chief minister da ka babu ya ki artli ki jing dawa ka baningkong kalong hoat ngi so comment ba ka state ya ka jala ka jongi la pelat na ka purview la ne ka jing penteri kam ya kani ka si ya aja khat nai ringim so hun pat namar ba khlem pelat pura Mut ba umdei na kajelab, umdei bela pelat pura ya kajelab berkowe. Tinggi so ban kentu ya kesorkan. Bahkan ja ayu lada katu kan ningut lane katu hajar mut ki basyong hang ni hapo ka normal shillong area ki apply ya ka citizenship. Ngiyo i ka jing ong jong chief minister bon ong ba kinong syok snong jo kajela lane ki seng balang kim dei banting ba ngi ka sarkar India ka penteri kami kanikaan. Henry umla apat ban assurance ngi ba onom don wat uweru ubril lane kawiru ka brio ka ban apply ka citizenship lembang ni ka jaka ka balat na ka jing penteri kami ka CAA kala da jaba don uwe lane arngut lane shajar lane shipo hajar ngut ki ba penteri kam lane ki ba apply ka citizenship lembang ni ka normal shillong area ki ba syong basa po normal shillong area ka e ka sinjang ka ba sarkar jelakan shim ka baar ka mangikwa kon bu jingkeli ya ka sarkar Meghalaya kalong hatu ba ka sarkar Meghalaya ka don em ya ka jinglum jingtip Kak nungut kidon ki beriu ki basyong basa hang ni apo normal syria kenapa ya kata ka jingtip ka ba makiki lum kinyo bu nakabenta ki por ki bansawan lesi la dadon kinu ki beriu ki bam hap hapo jong kani ka an arja haknai bo ong ba unu beriu bawan shwa jong ka arja khatsa
ulak ban apply ya ka citizenship lembaga CEA arja khat khandai dah tu ka sarkar jela ka don ni ami kata ka jingtem bayo ubriu bawan tang menin bawan menchi singi apply ya ka citizenship lembaga jingshong hakini gi normal shillong area lani hakini gi jaka kanja ayu kan kata ni kanong kata yangi kamtam e ka jela ka babun di kirit pa kungi kum ka jai benriu ki pa garu but kabaar kaba ngikwa banbu kini gidi kentien ki bami hina chief minister jong iba kajingma kaba up na ka spill over effect ko kajingma kaba up na kibriu ki ban apply ke citizenship lembaga jela asam ho yang ni jela ka jong i kinom yo ban apply naman ngibun ka tribal areas lekan sa ayu pat lada ka don kata kajing apply na kiwi ki jela lada kita kibriu ki rong sang ni ka jela ka jong i kung mangilong himenta ngilong lungkut ngimdon kinu ki an ki ban regulate lani ki ban khanglat ya ka jingrung jingmi jong ki briu ki manabar ka jela ka jong i kajing dawa ka jong i na duk islam ki balale kalong ban pentri kam ya KLP jen ladang idon ya KLP kani kajing nginom sautir bala dodon makna ki apply makna na Assam ki apply makna na West Bengal na lenang nunong nuru ngimdon jingting na malada kini ki briu ki mut ban rung sa kani ka jela ka jong i ngimtip ngilak ban regulate ya kata ka jingrung ka jong ki Daga jingge bat kajing ma ka baap yangi kum ka jela yangi kum ka jai menteri pai kalong ba wala ondang kini gibri kila yo citizenship let's say na West Bengal let's say na po Assam kin sawan pat bandrung ha kini ka jela ka chungi ha tu kum ka jela ngila long ni em ki bala biang ye ki an ki kanun ban yada ya kata ka jingrung kerthap jong gibri ha kini ka jela ka chungi tika kata ka bangi penpau hakmat jong chief minister jongi ba de ka sarkar jela ba kajingma ka bami kadai ka ban sami ru kandai na ka jingrong jong kita kibriu ki bale sikin sayo e citizenship na ki wei pat ki jela tela dangim don no kloi ya ka an kum KLP kamut kan bu jingma yangi kum ka jela ba de ka jai pendri berkwei di kita ki digi atli ki bang ibu Ahmad jong ka sarkar jela lang bau chief minister jong ni ka bangila dawa ba ka sarkar jela kadai ban penbor ya ka sarkar kami ka baningkong bakadai ban wanra full exemption komut badai ban exam ya ka jela me kalia hiborok we klam da pelat batang itai jaka ibadon hang nia po normal shilong ba ka baar ka jingna wana ka sarkar jela kalong ba ka sarkar jela kadai ban shime ka jin kli ban pentikna ba ka sarkar pedeng kadai ban aya KLP khnang ban yada ya kani ka jengrung jong ki brio pat ki bale si lembah kani ka an CEA lembah ki an NRC bat ki ki an ban pentri kam tam ya ka hapok ka jela Assam kinom kata yangi hadin hapot na kumba kalong hi la da jai hapo Assam ngi i ba Assam ki wanra di ki policy ba per ki ba pelong ki brio le si ban wat ya kata kacaka bakin let ban wat ya ka kamai gaji la ne ban long ru ki nong shong bapura kinom yo ban let ha Manipur kinom lo yo ban let Arunachal kinom yo ban let ha Nagaland ha Mizoram mereka jela ka jong ipat ka bomdon ya ka an ka bu jingma tingi ngi so ban dawa na ka sarkar jela ba ka dai ban pentri kam la ne ban penbor ya ka sarkar India ba ka dai ban pentri kam ya KLP ti ya kani ka jing thwa ngin ai menta ka si Ahmad ha u chief minister jong i ban bu ikini gi jing dawa bat ngingit skam ba ka sarkar jela kan shimkhya ne kam ku mangila ap na du snam arja khatnai ngila penbor ya sarkar ban warra ya ka resolution adu kini gisngi ngidang ya yele hi ban penbor ya ka sarkar ba kadai menteri kam ya KLP na manginget batang KLP ka balak man yada ya kani gijing rong kethap jong na kaliang ka jongi ngilabu ya kata ka jing penpau khmat ka sarkar ba ka sarkar kadai ban lum jing tep ya kini gibri ki badan hang ya po normal silo kumul ba gibri ki belasa de gisnam ki belale de si kandon ka jing tep ba ka baar kalong ba na kata daw bangi kum kiseng ni persya ya kasi ba kamdei ban wanra ban exam tangi ki tribal areas na ban exam ya ka state ibro khawai ti naklayang jo kaseng ngim sohun ya kata kajing wanra kumafiong kala le si kandei kajing persang bala da wanra ya ki an nangni sakhmat ru kin le hi kumjo tila da wanra ya KLP ko ban ong ban trikam tangi tribal areas kanom trikam hapok di normal silong area kandei ke banginom la ban pediang namar banginget hi borok koi kumboong u chief minister ba ka state ka jongi kadai 99.999% tribal Omot 6% kadi ka tribal area tingi ngi kwaru bay kinu ki an ki ba pentri kam ya ka jala ka jongi ki ban long by full exemption ka omot bade pentri kam hi ha ka jala bar kwe inom la ban pediang hikum kini ki jat an ki ban pentri kam tang hagi tribal areas onom pentri kam ki normal shillong area ndre ngi tep pat balong ba kini ki bri ki basa basong basa normal shillong area ki la ban kata pat ya ka
ya ki tribal areas bro ko ki bedana ka jela ka jong ngi kum ge choi si barang ka ni perlo ru ngi la ya kawin ki jing dawa ka jong sinang ni hakmat perlong ba ka jela hi bro ko ka de bede ka tribal areas onom de shu bandon kata ka normal shillong area ka ba kawmut pala da don kum hini ki chaj an on exam lani on exam tengah tribal areas on pelat ya ka normal shillong area di Qatar kande gawe na ki jingya shong perkhat ki jongi ya ka bangin sat dawa ba ka desa council ka de bandon bor habro kowe ndai ben ong ban pelat ya ka normal shillong kan don bor tang shabar jong ka normal shillong area ti ngi nakaliang jongi ngi saya shong perkhat kumnu banya ya ka kam ngi labu jingmun banang ni syakmat ngin bu ka jing dawa ngal try ngi layo i ki jing kren jong ki babon hiru ba ki kwa ba kani ka normal shillong area ka de ban hap apo ka jurisdiction jong ka desa council tele asina kaliang ka jong ngiru ki license ki bayadon lang ni ngin sabu ka we ni ki jing dawa ka sarkar le si ka bansawan ba ki de ban pelat ye ni kentin ban ong bandon ka normal shillong area dari ka tribal areas jong ka jelahi ka de ban de bro 6% jong ka jelah meghalaya जब राजू को अपने महीने के राशन का चावल मिला तो उसने देखा कि कुछ चावल के दाने बाकी दानों से अलग लग रहे थे। राजू को कुछ ठीक नहीं लगा। उसने इस बारे में अपने दोस्त देव से बात की। देव, मैंने इस बार फोर्टिफाइड चावल लिया था जिसमें सूक्ष्म पोषक तत्व मिले हुए हैं, पर मुझे इसमें प्लास्टिक जैसा कुछ दिखाई दे रहा है। मैंने भी सुना है कि आजकल प्लास्टिक के चावल आम चावल में मिलाकर बेचे जा रहे हैं। इसके बारे में मैंने एक वीडियो भी देखा है जिसमें उन्होंने चावल से बॉल बना दी थी। क्या ये सच है? अब हम इस चावल का क्या करें? राजू, आज पड़ोस में हमारे एरिया के फूड सेफ्टी ऑफिसर आए हुए हैं, चलो उनसे ही पूछते हैं। राजू और देव ने अपने एरिया के फूड सेफ्टी ऑफिसर से मिलकर इस बारे में बात की। सर देखिए, इस फोर्टिफाइड चावल में कुछ दाने अलग दिख रहे हैं। घबराइए नहीं, FSSAI के निर्देश के अनुसार चावल में सूक्ष्म पोषक तत्वों को सही मात्रा में मिलाया जा रहा है। इन्हें कहते हैं फोर्टिफाइड चावल। फोर्टिफाइड चावल के दाने चावल का पाउडर और सूक्ष्म पोषक तत्व जैसे विटामिन B12, फॉलिक एसिड और आयरन को सही मात्रा में मिलाकर बनाए जाते हैं। फिर इन्हें आम चावल के साथ 1 दाना प्रति 100 दाने के अनुपात में मिलाया जाता है। अच्छा, पर ये बॉल जैसा क्यों हो जाता है? पके हुए चावल में 80% स्टार्च होता है और कार्बोहाइड्रेट की अधिक मात्रा होने के कारण चावल चिपकता है और इसमें लचीलापन आता है। और हाँ, किसी भी तरह के चावल को चिपकाकर इस तरह की बॉल बन सकती है। ये तो आपने बिल्कुल सही बात बताई सर, लेकिन क्या फोर्टिफाइड चावल के रख रखाव और पकाने के तरीके में कोई फर्क होता है? जी नहीं, फोर्टिफाइड चावल के रख रखाव, स्वाद और पकाने की विधि आम चावल जैसी ही होती है। हमें फोर्टिफाइड चावल को अपने रोजाना के खाने में प्रयोग करना चाहिए ताकि हमें और हमारे परिवार को सही पोषण मिल सके। इसके साथ साथ सभी चावल उत्पादकों को भी फोर्टिफाइड चावल उपलब्ध करवाने चाहिए ताकि हम सब इससे स्वास्थ्य लाभ ले सकें। आपने तो हमारी आंखें ही खोल दी। अब हम अपने और अपने परिवार के लिए फोर्टिफाइड चावल ही लाएंगे। फूड सेफ्टी एंड स्टैंडर्ड्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया द्वारा जनहित में जारी।